Sarisian pat na kalyang jong ka Good News TV. Ni pedyang subhaya pi baro ki bapet ya kaniga program ka jong ni ha kaniga por. But ni ay kublay ru ya pi baro ha ka kerteng ka jong Jesu Christ. Ha kaniga singing and walam shapi ya ka Bible study. But ni pen pao ka jing sungu yu blay blawan ra apedeng jong ni ha kaniga por. Ya Miss Joy Mary Kadaw Saw. But ya Miss Iban Rihun Kadaw Saw. Ki ban ay ka kubo ling ba ka jing rai ka jong ki. Miss Joy Mary Kadaw Saw but Miss Iban Rihun Kadaw Saw kidiki kon samla jang kabalang Presbyterian mausiang kiba ublay ujupanan kampya ki ha ka basami ka kubo jang ka jingpen lingba ki surging rai. Isngaw kumen ru ya ka jingdan ringkat ka jang itaman basan Adi Cruz itaman basan jang kabalang Presbyterian maulay. Iban sa sam hapadeng jangi ya ka kubo na kaktiin ka jang ublay lingba ka ni ka Bible study. Tikumta klam da penslam syo ngin shashkori kini ki kubor ning kong ya kajing raja Miss Joy Mary Kadaw Saw but Miss Iban Rihun Kadaw Saw but hadian kata ya ka Bible study na itaman basan Adi Cruz. Kan kentiu ya pi shaka buro petu ya ki e lale yu nong thau berthai kan ya shun kan ya bishni ka hok long trai ka long hang te demi wat ya ka laha Kisaki naga benta ublay berthai kan shun yapi kumbayu blay ki jing sarung thala bat ki jing sngopa kim long na upa dang jong ka berthai ka hok long trai Pi uterwa ya jisok ba shisha ka hok long trai ka long hang te langi wat ya ka la ha e jisu ong la jing im nga benda berthai sok syurga ka hok long trai ka long hang te ka jing sok ba shisha trai ukular jisu ong la jing em nga benda berthai kan yo ya jing sok syurga
nga ai khuble ye phi baro ki ba sngap enga hangani ka por ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai bu no pun im jing Jesus Christ ka Bible study hangani ka sngi nga ai kerteng ye ka kumni kata ka batang sipor bat kata ka bani bom jukut kata ka batang sipor kemud ka balong temporal bat kata ka ba bom jukut pat kemud ka balong eternal bat nga pensyong nong rim ni ka Bible study na ki nyau tuli ki dkhot ka ba philaban shem na ka sithi ka ba ar shiki korin kalano ka ba saw ar tuli ki dkhot ki ba khaddo kata ka mud ka dkhot khat nyau ba khat phra na tangi poi shikal no ka ba san tuli ki dkhot ki ba ningkong ka mud iwe hedo san ki lo nyau tuli ki dkhot hakani ka benta pensem ka keren ya kata ka ba ong kata ka batang sipor temporal bat kata ka ba bam jukut eternal ti shwa begini puli gini dkhot tong ini pendem haga jing duai ublei bo khupa jigi ba habneng ngi aingu ma ai kani ka Bible ngi kanran kadon haka ka khubor haka wei pu ka sla haka wei pu ka dkhot joga tin jo me ka khubor na ta jongi kanra dala di ngim la ban shem phangim la ban sku tho kumdanga duai ba meni alaming ido mun sim ba khu ju jongmi unong tho jogni ka Bible hi bangin sku tho ya ka khubor jogni ka tin ka jongmi traya rap yang ngah ni ka poru banganum ong ki jingmut ki jing perkhat jongau breu raya rap bangan suye thu be ya ka ka bangani ka tin jongme ka ong ha ka kerteng ka jong jisu nga duai amen te tong in sedang ban puli ka mo ong epi na ka dkhot ka ba khat nyo jogal nong ka ba saw ngan puli so tang arti ki dkhot ka dkhot ka ba khat nyo ba khat phra ka ba ong kum ni ngan puli suki nga ko apne ngap ba bat kitu ki ban Bible ru hajan jong pi phila ban plate ki Bible ngi ne puli lang bat nga ka ong kum ni namar ka jing jenjar basting jongi ketu ong jing jenjar basting Paul batho ikani ong to light affliction jing jenjar basting kabatang shibet haktin pareng to tang shibet ong for a moment kemun ngila bang tang shi khlemat ka ka jing jenjar ka jong ong kalong ka basting na tau ong ru ka balong tang shi khlemat kanang penlong na ka benta jongi ka jing khia ka burom ka ba palat bat ka ba bam jukut kata ka jing jenjar ka ba sting bat ka batang shiklip mat ka ba kata ka burom ka long ba kraw bat ka long ru ka ba bam jukut namaru ang dekhot ka ba buat haba ngim khmi shu hakita ki ki ru ki ba haba ngim khmi shu hakita ki ru ki ba yo kini ki ba yo kita ki jing jenjar ki balong tang shiklip mat Henreya kita ki bam yo kita ki bam pat ki long kumno ki bam yo kita ki namar kita ki henre kita ki bam yo namar kita ki ru ki ba yo kita ki jenjar ki long tang shibet henre kita ki ru ki bam yo ki long bam jukut ken teka wei ka ba pen perkhat yang habo apostol Paul ba tho ini kintin ngakum keling ang kumno kan Paul ong ya ki jing jenjar jong ba ki jing jenjar ki ba sting ong light affliction nalor ka tau ong ki ba tang shibet tang shiklep mat for a moment kumno la ban ong kumta habangi phai sing ne ka Bible pat ni shem balade mangi ba mat ki jing jenjar ki ba Paul mat ki long sya ki jing jenjar ki ba bangin sya bat kam dei ka ba tang shibet ro pitem ngane thu pi adu kan usya kumbalai post nem usya Nado ka to ka por ka pau priang yu Jisu IT la deu Jisu kalanti sa Damascus. Hado ka por pun dayap. La kumno kini ki ba bri ki ba tho ki ba wat bania ka jing im jo kilong ki ong la kumno ka long ko malai post nem ai. Tega kli hala de kumno por lu ong. Ya kita ki live post nem kilong for a moment si klip mat. La ne kumno ong kita ki jin jar kat kita ong kilong ki ba sting. Pitip ke kita ki jing jenjar tengin skap upol hi thu ingi ngan pule ki jing jenjar jo pin siam ya kata na ka sithi kan ni ka jo hi ar koren ta mangi siam kita kal no ba khat wei
ka dekat na do ka ba ar phulai skap ngani thu epi ye ki jing jar jo la ni ngan ong skap on ye thu hi upol ye ki jing jar jo ong kumne wong ngaru khamtam wong pol ini ketir ke yala di wong ngaru khamtam ha ki jing 3 minut khamtam sikat day uba 3 minut ba 3 sitom ha ki jing sempat ba khampalat pun sin sya sempat ha ki ying bendi khambun sin pun sin upol sya set bendi sya set patok bo yalap yu Jesus Christ nang tawong ha ki jing yap bun sin shu light na ki jing yap ket khot at pusau na ki jiu san sin ngalayo sau po na way 3 san sin sya sempat ha ki jiu lai sin la syo yang ada ki ding sempat shi sin la len them mau yang a Shula im len them mau le tiu bru yap be ya ki jing len them de ki mau shi sin la len them mau yang a lai sin ngala sya pai ling shi met shi sngi ngala don ha ka duriau bajeliu tu ki jing pai ling khot at pun riu ong ha ki jing let bun sin ha ki jing ma na ki wa ha ki jing ma na ki nong luti ha ki jing ma na la ki parajat ki jiu na ta ha ki jing ma na ki gentle ki bam de ki jiu ha ki jing ma ka nong ba ha ka jing ma ka khlau ule a khlau ru bu ya anti ki jing ma ki ba ap ule ya ka nong ba ba ki breu ki jing ma ki ap yu ha ki jing ma ka duriau ha ka jing ma ha ki lok ba arsap ki na ki lok ki ba arsap ki balong ka jing ma yu nang ta ka khot ba phun yo ong ha ka jing 3 minut ba ka jing 3 sitom ha ki jing bom yo thia bun sin ha ka jing tngan ba ka jing sliang ha ki jing sha jing it bun sin yo ka bam ka ba biang sha jing it tngan nu sliang ha ka peja ba ka jing lingkhut bun sin ka jing sha kriat kum kata tena lor kita ki ki ba sabar ki ba ban ni ka met ka jung skabu ong ru kum ni ka don ru ka ba ban chapo ka ban sim ong na lor ka poi ka khal apu fra na lor kita ki ki ban na bar don ru kata ka ba ban yang hala ka sngi ka jing khia ka do nut ka jing khia ka jumut perkhat ka jing khia ka ban sim chapo ka kata ong ka jing sumar ki balang barok ken ka jing kit khli ka budon kumunong sumar nong pe ki balang barok khoi uang ada khot ka babut u ei bas ngau tulat bangaru ngam ngau tulat ya no bala pentut bangangam pelu se kawan ka report chupol hangta don ka jing phaidien ki banget don ki no hikai babakla belam ki khia ka donut khia ka jumut perkhat hangta don ki ba phaidien hangta don ki ba thut no ka gospel ko ta pun ki ki ba ban na ka jumut perkhat jung te kan no snem musha ki to bang puli bentan ngoi pi kum ba lai po snem musha te phim lengo lai po snem upon simang ni kini jing jar ki bakat ni kan ni chong ki jing jar ayu ki bakat ni kan ni jing ki eryong kat ni kan ni halu lai po snem nga ban sya uang penban kini ki jing jar ki basting mlong kini nang ta ki lai po snem ong ki batang si bet for a moment si klip mat lai po snem ong si klip mat balai uang kum tau pol ngako angin sung thu bhai kan ni ka wei tagini apharu ngan puli kal siti sinong room kalano ka bakhat pra kalano ka pra ka khot ka bakhat pra ka be dei bat kan hi ka ju ka jingong ka khamsha shu uang kum ni skam upol siti sinong room kalano ka pra ka bakhat pra ong namar nga khen bakita ki jing sha sitom ki jong ka prathai sngi ka bamenta kani ka prathai sngi ka bamenta jing sha sitom belong tang si porong nga khen ba kita ki jing sha sitom ki jong ka prathai sngi ka bamenta kim long a ru em banenu jor ba kata ka burom ka bat sapen pau hangi nga ko pin mak bai kata ka jing ong jo ong kim long a jing sha sitom balai haba ya nu jor pa ki ai ba kata ka burom ka bat sapen pau kilai post nem kim long a ru em haba ya nu jor bat ka te ka shi millions nem ka billions nem lanem taro pale baga bam jukut ilai post nem umdon eru em pi ka jingmut bali kilong sting kini kijing jenjar habaya nu jor baga ka burom ka bakra ko sayo bali kilong for a moment si klip mat kilai post nem habaya nu jor baga te ka bam jukut ngakwa ban kham shai sang mani thu pi kum ni habangia khenjing khen le singap tip la ban lap leng jo pi bas ngap yang la ju kundu bat ngap classroom mo habangia khenjing khen ni derive equation teng si ong kum ni kidan ki por pat kam ju bakla ka result jungi ni tho ngi ong y plus x la 1 plus x
Ngiyong lalu x udah number ba he ba. Ngiyong 1 plus x equal x. Kami hi x. Balai ngida remark yang 1 is negligible compared to x. Naman ngilaban klet. Habe nujor iway but u x la he palan. So iway plus kendai wa he ba number. Ita iway dan jingmut eruem. But kim ju bakla ki equation ki ba i derive. Tangan ada kan nuksa pensu thua bang ba la ban klet habe nujor. Ngan ai nuksa kumni ska ba pensu thua. Try menta pishim shi shamot ka Identity bilor dawai baret ba piyo anu doktor. U doktor ong pet kle hai ni bilor baret the tang shi shamot ka Kenapa itu bilor baret shi shamot ka Pen pel adap shiteng bilor. La pi the sa shi shamot ar shamot la bakla la adap la shlai ti bilor. Nama i bilor baret. Mla ban klet itu shi shamot imlong negligible. Nama ti bilor baret. Renga ong epi kumnes ngap hamo. Ngau epi shim itu shi shamot pi yang akhmat ka pung ka bahe ba. Try pi hang te po ka hapo yam dam side. Kat ka tu ka jing he tu ka dam side ka tu ka pung kat ka tu. Pi the shi shamot pi ong kala kham kiu. Pinangan itu memesan pikiran big rum ta. Shi shamot kat ka ni ka pung. I shi shamot long negligible dan le ru em yo ihi. Tengok tu the lai po shamot. Pi the lai po shamot long negligible dan ru em. Untuk the kendai po shamot tarum dan jingmut em. Balai kamu itu shi shamot imlong em balu jor ba ka te ka jingbuan nang teken. Lani ka ni ka kamera na nak moi ka bangi penlong mentak ni ka holang ni. Trangi pendap do kau ni smam kau. Le si ulaban ngam si spa bot ni pelait ni ka dap smam kau. Tengok kelak kia pakai ni kan ni. Tengok to at nak siwei sembok kau pi at siwei ngolak kam kia dai. Pi ong keren beat pakai tate. Kat ni ka building do kau sudah pi at iwei pi ong la. Ngau itu iwei long negligible compare pakai ni ka jingbun. Pi ngakwa bani thui pi kata ni ka jingbun jong Apostle Paul buang ni. Life house nem. Wang for a moment si kelimat balai. Habe nu jor pakai tega babam jukut. Kan no babam jukut. Pinu jor life house nem pakai si spas nem mlong. Bat ka si millions nem lo kampat day. Pi intu ya ka si million lo kampat day ka babam jukut. Kam kut yo lano. Na kata life house nem imdon jingmut ilang for a moment si kelimat. Na kata ngong pi perkat ka babam jukut. Pila bandon ko mo mu pi at si shamot ka ne si po shamot na life po na kendai po imdon jingmut atau ka apa dam side berkawe. Kalau kumjuk long negligible. Pilaban dan kiba im kendai po snem. Pilaban im tang life po snem. Pilaban im tang si po snem na ars snem. Kalau enggak jo negligible kita berkhain. Hakmat kan ka bam jukut ka pengidan ka bam kutju lanu ro. Tiana mar kata kan pleng su tu polong. Life po snem ki jenjar. Uang for a moment kini balai apa perkhat kan ka bam jukut ka apa khmat kimlong erom sikleman. Ndanga perkhat kan ka jenjar ka sting palan. Habayanu jor uang. Nai kat kitu jing jenjar ki sting balai habayanu jor kitu kilong negligible ki jing jenjar habanu jor kata ka burom kata ka babam jukut kata ka jingkmen ke jing sok ke babat ublay ke bam kut lano kitu ki jing jenjar ki sting bat kilong ki batang sipor tetong iniat jaga dekat ke babon ngapoi sikal nong basang ke dekat ke baningkong ngangit ke tu ka syai mo ke bangong ai ke tengong ke ta ke batang sipor bagata ke bane bom jukota kiting jenjar ni sting kilong sibit tang fa moment habe nujor baga buram baga jing kraw dan baga jing yar jing jerong jong ke bom jukut dekat ke baningkong jogol nong ke basan pat upol uang kumni namar ni tip scam tarung persiapan pusan berkat bahaya kata ong ni tip scam sim ong ni antat lani ngas kermen ong namar ngi kermen lani ngi tharai lani ngi khmi lenti ong ni tip mong tang ni tip ro udong ni tip scam ke kren ga jing tikna kai kata ka busko tikna oneu Apostle Paul ong kumno ni tip scam balada on lead no ya ka ying jongi ka ba ka khendau kani ka ying trap ken ni don ka jing tei no blay ka ying bala thau bom de kikti ka bam jukut ha ki beneng kan pa ka porong ban sa lead no
ya kan ka yeng jongi ka ba khendau ya kan ka yeng ka batang sipor ka bala te de kikti bat ya kan ka yeng ka khendau ong kumno ong ka de ka yeng trap kan ka jing im Ukraine sebagai ka jing im ka khendau ka jing im pertai on de ta ka yeng trap wong ngi tips camp bakan poi ka pon sa liet no ka ni tambang idon ka building wong ka jing te no blai bat ka ta te ka de ka ba ne bam jukut ka bam simla thau de kikti jing breu ka ta ka de ka ba ne bam jukut ka jing te om de kikti jing breu re ka jing te no blai wong ta skawan puli beng ne khat ngan sa patai kham sha ka jing mut jongka ong namar ngi tips camp de bing su an tat harai ngi tips camp balada on liet no ka yeng jongi ka ba khendeu ka ni ka yeng trap pi pilaban syong ka yeng ka simala kilaban ki breu syong ka yeng ba san mala kilaban chi phau mala tang ba ngani thui pi ki yeng ka khendeu ki de ba tang chi po ki yeng trap pilaban don chi spa sne mangni itai de for a moment habe compare ba ka eternity ka ba bom jukun te ong kumno ka ni ka yeng trap ni tips kem da liet no ta mangi don ka jing te no blai ka yeng bom sim thau ki kti kata kalau kumno eternal ka ba bom jukut haki beneng gong tu dekat ke bening gong dengan kuang in kam syai ke dengan persiapan pej benia ke jengmut ke ni kentin kau punya ketu apa penan kam ki yeng trap ke ngepej kidan ki translation ki ong ilaman ki kenjai yeng jan kita ki ong ki earthly ten yeng jan kini ki yeng pen seriam ni ki jing im jung yang ni khendau ki jing perthai langi im ki yeng ki paki dulan kan no ki yeng ta ki yeng jan ki yeng trap ki earthly ten ki bamne ki belong tang sipor pingan anuk sa kumne ka jengmut kini yeng jan ki yeng pi sei i ki to ki breu haba phile jingle na wei se wei kum to ki jakad pol nge lap to ki breu le se ha po surok ke sina surok lani ke sina ke jingking kila bandan to kum si phongut ki to ki breu bat harut jong to ka jaka ke trai ke penyeng to ka yeng jan ke jong ki ka ten ke jong ki ke im ke syong to la dep ke to ka jing trai ki khliap no ke to ka ten ki lek no mala dep kata le ke jingmut hang niru kan poi ka por ba mangau ba yeng hang niru ublen ong la biang to ka por jong me khliap no to ka yeng jan wan no ngap lek no kalong tang si por temporary hang ne ka bam dei ka ban ne bom jukut tang si por kan sa poi ka por ma phi baro ki ba ngap yanga la philong ki ei ro kan poi ka por ba phina ban khliap i to ki yeng jan jong phina ban lek no te ka bas ngot nat kalong bu apostol Paul tu tip shinun lek mde busu antat uthrai ong nga tips kem balada on liet no e kan ka yeng trap jongi ki earthly ten ong i don ga jing tei no blai ka yeng ka bom jukut ha bneng ong ka blang eternal ong hang ni ten saliet no kim scam ndala kut ka por jong phi ka bo bleu la bu phin salet no ti phila ne ban ong kumba ong Paul nga tips kem mde bang antan nga thrai nga tips kem bangan salet siaka ketika ba up ke buram ketika lagi ba bam jukut bat bale bu tips kem ngan sa ya thu ya kata anda poi ke dekat ke basan bagan tangi sa penkut ke dekat ke basan ta ngan poi no ke dekat ke ba ar pa hadin bula ong tips kem bala on lead no ka yeng jongi ka ba khendau ka ni ka yeng trap ken ni don ka jing te no blai ka yeng bla tha bom da ki ti ka bam jukut ki bneng uso ngan puli ke dekat ar hadu saw ke kren ya ka wei ke ngan khapen kot khendiat ko ngom ni namar shisha ngi ut sat hakane ke jing im ke bingidang dan pertanya ut sat ke jing im ke bajenjar bangira kwa hir pan phong halor daga yeng shong ne jongi ka bana beneng bahabala pen phong pe ya ka yeng ha beneng ong ka yeng shong ne blong eternal yeng shong ne ba beneng bahabala pen phong ngi kumta on om shem ngi ke beleng khoj namar ngi ki badon hakane ka yeng trap hakane ka jing im menta hakane ka yeng trap hakane perthai ngi ki badon hakane ka yeng trap ngi ut sat pimi ta ka jing ut hakini isngi le ka chawaya charum sinang i ka jing ut sat jogi briu ke bijen jar sudah ongi im hakane yeng trap ngi ut sat bala penkit khia yangi om na bangi kwa ban loj no eka re ban yo pen phong halor bakum ta on yo ngut no yang ne ka ba yap kata ka jing im kata ka ba im bam jukut hang ni nge jenjar nge khuslai nge yam nge lenyar nge ut sat hakane ka yeng trap wong pi nga si perkhat kum ni ka perthai gen ka bangi ngi im ka bible ke thu ngi kum ta na do ka por ka bau briu baning kong adam mula hap no aga pop yele persya uble ringkat bagato ka
pop ka bule ka pop ka rung sing ka prathai saka long brio man brio rengkat pa ka pop ka rung ka rung ka jing yap ka rung ka jing put ngong ka corruption put ki ding ki sit ki jing thung jing tep ka jing yap ka jing put ki bar khoi ka rung rengkat ka ki jing sitom ki jing pang ki jing jenjar ki umat ki jing kuslai ki rung lang kita bar khoi ki don hang ka prathai nado ka to ka pol bu brio la ham no kata de ka prathai ka ngia im bat kat bangia im mang ka prathai ngiru nge yo bentalang na kita ki ike phila ban long banget yo banget ro ngia mat lang pe upol ude banget la IT la de Jisu pe ki kristan ki badengkong ki banget ki ba IT la de Jisu Kris re ki mat ki jing jenjar ki jing kuslai ki jing siapa citom pe upol kat tu ki jing e umat ye kendoi ngia im mang ka prathai ngin mat ye ki jing yapro ki jing sitom ki jing pang ki jing kuslai ki jing sosi babun kum kita ki nge yo bentar kata de ka prathai ngiem kani ka prathai upol ni kat banginang don ka de jing trap ngi ut sat bat mentah dan apreng jong pi ba skap yang pi dang ya ut sat ki jing jenjar pi dang ki umat apreng ki jing siap ting kata de ka prathai ngiem bat ngale ngasi perkhat kum ni ti pi hab jing mun em nga skap hamo ngasi ong kani ka prathai ngiem kadi ka ba ma ban syong snong ngale ka prathai kadi ka plan nga ong ki parlok ye kran biria ba ki ong ni kadi ka planet kadi ka dangerous place to live ngong dangerous place ka ba ma ban im balai nga perkhat kum tas kam ngong kum ni pitim na ngone ka prathai jongi kalom ka bol ka her hapo haw shanu ka yar ka haw ngim tip prathai kamat ka haw kalom ka bol ka baret mudur khani ka bol ka baher nge shong snong nge shong ne prathai hakani ka sni jo ka prathai ngong hakni pa surface nge shong snong ngamudur kum ni don ken ngamudur thranga yeng ladang ala ban yeng mudur pa we bri thra batayanga ye yang na root yang ne prathai nge pe te ka planet ka prathai ka baher lado klienga pitre ban le shong snong hang te tengah to ye thu kalau kum lo te prathai uni thu ingan ko kum ni ong ha ka te ka prathai te ka bol ka plun ha po jangka ka de ka klut hadu kata baki ke baro ki ki naru ki ka mau ka siap bar khoi kadang ka ba ka ni ong kata ka molten state jinglong ka ba kum kata balak klut palat tikni ka ba na po kay leban ka an se jrong barabor ba hateng luang kidan hai ni benta jong ne prathai ka mi kan san kan na po bthei kilomiding ade ong te ta kam song nur pi im te po planet man chong snang mo ang pat ko tang tas kam ne thu pi hang te hapo dan ski kidan ki sertap mau siang ki seni setai ke le ban pen biang ye ka jaka shong jo ki position jo ki hateng ta ga jing ki ga jing hap jo ki sertap mau seni se jrong pat ki ju mai ki bajur ki kelon ki building ki tua ki riak te ngong ta te kum nu ka ngali chong snong te ka planet msung nu ulawan ong si nga to ta empat ko tang ni thu pi hang te ka surface ru pi ki duriau i ko makilong jai mata ka sngi are rong barabor kin sawan ka sam tip ang no por nam benta ka jing pher ka jing shit ka jing krian ki te ki air ki babe ki penlong ye kita ki air yong ki elang thri ki cyclone ki bajur barhab ki wan kita ki penjat lut ki ru duriau ber yap ki brio ber ki besyong ru duriau te ong ta te sutien empat ko ta dan sekai de kadang hatang tang jing hap slap ke bajur ki slay ki wa ki tu ki jaka ki belang badan ki slay de ko yap ki brio nang tam de tang kata kan prathai ki dan ngani thu pi dan teng pat ke jing rang ter khong ki benta kan ke sni prathai ka khendeu ka pedang ki brio ki yap mlong bantung bantem ha ka jing shit palat ja se ki jing plo jo ki khlau ki bajur ki ki wildfire te rang perkhali kita ngong te ba ta te ngam sunut ketika prathai ketika planet ketika dangerous place banim empat kut tangata kapasir kai dengan perthai sangat itu sakai ke badan dalam pek bah ong pek kita ki brio pi ke le ayu are nga pek kita ki balute kita ki bay penyap kita ki bale jubor nga pek kita ki teroris kinong ki le no penthai ki plane ki rabor ki penthai ki tak jing le jo ki na ta ong pi pek bah kita ki jing penyap ki jing snam ki jing le thma dalam pek bah ong pek sekite ki atiar thma ki penkre ketika we gari ka we pat ki tiar thmar ki ba donbor ki ba klan ki ong ta ki nuclear weapons ki bla ban penjot ke planet te nga te ngam tre bi le chok snong te la ban ji ta yo pe nang taw dong mentale le udon nyang jingpang virus ubisir kai
coronavirus keleng kita ke pertai udon atau anda pet kita ki perkhat ikini ki ngan pet na jrong semudur kan doang pitre balik teng ni do balik chong snong te po pertai takadang si perkhat ngani ke planet jungi oi pisai sing ke dangerous place blang ani ke besar kai terre ka way ke bang sutenan nga ban ni kani ba pleng ka bible ka ongkum no ngim don hang ni kanong ba ka bayai ne ka bible ka ongta Siti si Hebrew khat lakat sao. Ka Bible ka ongru ka jinglong tries dong jingi kalau habneng mdei ni khandau. Ngatip na ka benta ba puli ru pleng ngadon na ka pertai kalau for a moment si khliman ngala ban im khandai post nem ka le si khliman. Kata ka ba ai ka jing sku kemen ka jing su shingan ka jing kermen balai ba pleng ka ni ka pertai kam de ka ying shong ne ka de ba tang chipot ba ka jing syang mdon pot mangam ko ban ya chata ka de ka subject ka de pertai ka sawai ka sakut ka Bible ka thu ka taro dan ritongan poi sitan de tang ka wing ba ka jing im jong i pleng ni ka bangi pelut ka long tang si khliman for a moment. Tiu pol nga poi biang tu agum no nga tips scam ni tips scam ban lit ni don ka te ka ba bom jukut ka ying shong ne abneng ka poi ka khot ka basan ka ban pun kut ikani ko ngom no kumnon poi seta kumno ngan le seta kumno ngas kum scam me kata kumno ngatip banan liet ikani ka yeng ka belong temporary hang ne nan sa le kata ka belong permanent uang khot ka basan kumno skum scam uang te uta ubala penbit yangi siakani ka ju hi long blai kani ka jing penim ka bulu ai kadai ka jing ai ka baro na sedang akut kadai ka jing le jong blai ngamla le iruem ngahab ban su wan be ban su priang ya ka gospel ka jing ai ka jong blai ngahab ban su wan ban su kla ka bamut ban su IT le de Jesus Christ ban su priang Jesus ka jing jonga ngahab ban su nge ya ka gospel ngamla le e de ki hok ki kam ba ki jing le jong kimla de blai ba penbit kumno lingba ka jing yap ka jong Jesus Christ lingba ka jing siu spa ka jong Jesus Christ bat ni hapa chu nget ban chu priang ke ibu bleu le na bata jongi leng bau khun jong Jesus Christ u bleu ula le na dong shadong na ta ka jingpen imingi na ka jingpen kre bagin rung cha ka te ka ba bom jukut nyong ka eternity ka ba bom jukut wong ti uta bala penbit yangi cha ka ni ka ju hi long u blei u le kum nu blei nga poi bentai ba don kam e ka ni ka Bible study skap ha u bala ai ru hangi u blei ken ula ai ru hangi ya ka ai ka senjat ubau mensimi kan ong biang sai sian ubala ai ru hangi ka senjat ubau mensimi kumnu pol yo ka jing so scam ba unrung che te ka ba bam jukut un le che ka ying shong ne kumnu don ka jing so scam bi ni lai post nam i long i balengkot ka deng ka ba bam jukut wa na mau blei la ai u yo mensim ba khut to mensim long ka senjat ka jong mensimi la ai ngi tinga persiang ban pej bahai ke jingmut jong ni ke kentin ru ban sko thu shai ayu ka Bible ka kran hang ni ka mut ayu ka senjat ke jong mensim na ka pej ke jingmut ke ni tin senjat ken ka ong kum ni atli ke mangan ong ala pej ke ba kham ke jingmut atli ke mut ka senjat ke mut ka we ke ong 4 days yo amal pa ka to ka ni 4 days ka we pan guarantee ka mut ka jingpen scam ka jingpen tikna ka guarantee kan kita ada senjat ka guarantee jingpen scam ke jingpen tikna ka guarantee ubli ayu mensim ba khoi ban lagai ka guarantee jingpen scam ke jingpen tikna ya ka te ka bansawan utang mensim ba khoi udan ka do nu jonga udan ka do nu jong bangej baro ka do nu jong pol da ka banga priang uji suwan mensim jong jisu Kristus ne po uta de ka guarantee ne po ngayo mat ya ka 4 days ka ta bansawan kat to kan ne tengah ko ban ai nuksa kum ne bang ka senjat mo ka ta ka jing ka guarantee pia ka jing ta pi perkhan dan armut ki samla trai menta ka ski ke pendep ya ka jing te aktien joki ka jing pen scam ktien ke joki utu samla pendeng itu ka samla itu ka sati senjat nyo bat ki bu le se ka ski ke tarik ton pendep ke jing to shipau tarik Desember ngi anuksa along kum no ula pendeng itu ka sati senjat ka to de ka garanti ka sati senjat ka jing pen scam ngamudur ke to ka samla itu kalau kum no dang slam le 7 point hadu Desember ka kemen step daga perkhat lanu kan poi to kan poi na kan poi kum kan tip ka pe ka kti ke jong ka dong ka sati kan ka tu ka sati ka ong kan sa poi kita ka sngi
kan sapoi ke ship hotel December kani ka sati senjat kani de ke jing pen scam namun dur bi hawe sengi la sewan ki jumu perkhat ke no ka pe ke to ka sati kan sapoi ke sengi ke to ka sati senjat kani ke jing pen scam kani ke garanti kum ta na ka we ka por ko par ka yai pe ke to ka sati senjat hadu ka da po to ka sengi ke jing pendap dia kata to de ke garanti pi undung bleu ai hangi banget baro oi pi baro u banget udan yu mensim bakoi sapuli ka shi thi no rum lang ba pra shai ba tan do ka khat ba khandai kre mensim jong Jesus Christ mensim jong jing ting khon haba nga ka munong pop nga IT le deu Jesus Christ nga kala ka ba mut nga ya ji kal ti ka ba thmai nga pan ma bi ki pop nga IT ka jing im ho Jesus nga priang ho Jesus ka do nu jong nong pop uwan mensim jong Jesus shong ne po Paka Bible ka utaw bamda no mensim jong Jesus Christ dei jong puli ka shi nong rom ka khat ba pran do ka kal nong ba pra ka khat do ba khanda ka shai ba kata ubamda no mensim Christ dei jong te ba ublei wa ne po yu mensim jong ublei mensim jong Christ utadi ka garanti ka jing pen scam kan sapoi ka ta ka sngi ka jing pendan buram ka ba kraw kan sapoi ka ta ka sngi mensim ne po ude ka garanti Haka jog po ka jimut senjar ngau pi ka kit tu jimut 4 days ngau balik ka umta 4 days. Yo amal pate ka to ka ne. Haba u breu u priang shisha yu jisu ka donor wanu mensim jong Chris. Yo amal kat to ka ne 4 days ya ka jing kemen jog ka beneng apa ka donor ngau pi. Mat ka jing kemen jog ka jing suk jog ka beneng ka jing eat ba kenja beneng. Kita ka buram ka ban sapen pau. 4 days yo amal kat to ka ne yo amal ya ka buram jog ka beneng. Ngamut kadai kan ni kajing ong jog kajing ruang si ruai ngas ngos kem jisu ulong jonga ko ruai jing si ruai kan to ong ke line ke bangum ni ngas ngos kem jisu ulong jonga o kaburam blay ngayo mat lepa tin parang tu ko no oh what a 4 days of glory divine 4 days again kita ke buram kan sa glory divine ayo mat lepa kata di ke ganti habo mensim dong blay wan ho breu to breu yo amal pakat to kan ni na ka jing penmi jong mensim po ya ka uso jong ya ka buram ka bakraw ka bon sayo utaw mensim po ay ka jing scam ka ka garanti kan sa poy ka sngi dengan penkut ya ka Bible study dak mga buay ka ni ka jing kali pidon ne em ka jing scam ka bakum kata upol te ukran sha mo nga tharai nga antat nga kermen ong em o nga tips scam ba ndala liat ni kliap ki jang jing salit no ngin rong stik babam juga purom ka kraw ka ta bar sapen pau bat kata ka babam jukut by life host nem ilang negligible mdani rem I khandai post nem ne perthai apne ki jing jang ilang negligible parlo ki bas ka benga pilaban mat ki umat ki jing jar ki jing sosi ki jing kuslai ki shep tieng ngom lelei kan mau ka don ka babam jukut ka api ka burom ka sapen pau Hakmat kata pesa kelet lut yang play itu negligible itu bang amat apa thai. Ilai pau san pau nru pau nyo pau snem pafimat pengilong negligible hakan ke eternity ke babam jukun. Ditong ini le hak jing duai. Di shop ngan duai ngako apiru pin duai ngan ong pi hak jaka ba pi dan marwai. Da pimpat mat kan jing so scam ka pung mene pimpat mat syabau don hang ni hapo mensim jong Chris uban ai pi jing so scam. Siapa ngani ke babam jukut. Ngani ke por pidwai jar-jar to ba pisong marwai ong try ngawan sime kumbang along kut jingbot ban kelak bot ban yai kalti ba thmai pi IT ke jing im pi barok ka we jisu bat pi da priang si sha jisu ke jing im jong pi da priang si sha jisu pa ka do nut ke jong pi pin sa chem wan mun sim jong krisang ni un sa ai ke jing so scam ka ba kum kani pin sa la ban nga tip scam ta mde chong anta tharai re pisa don ke jing so scam namar ka Bible kong utaw mun sim hi uya plasha rengkat baga mensim jongi bangilong ki khun ki jong play utang mensim apo uya thu e ka mensim jongi bangilong ki khun ki jong play te tong ine le ya ke jing doai ban in sa penwa tat e ke jing seng ngai ngu e me kan rat be na ta kan ka khubor jo ka Bible ke khubor jo ke tien ki jong me rabi hai bor barit ka bala na persyang ban shuye thu be ya ke jing ong jong ne ke tien ki jong me Nasyani ame au mun sim jong blay unong tho ini ke Bible men pendai ini ke jing cica baro kita bas ngap denga pakiru kilaban yo kita ke jing scam kan rat kilaban mat jing ke jing jenjar ki umat ki jing khuslai ki siap tiang ini ke jing mang perthai re ai kini iba kan ke burom ke ba ap iki bat kata ke burom ke ba ap ke bang bam jukut
Ngasiani ame ki bela pendep baro. Ngadwai pengapan hake kerteng ke jong Yesus Kristus. Tada aru bagi jeng ai kepada biang ke jong Yesus Kristus bau trai. Ke jeng kepada bom jukut ke jong belai kupa. Ke jeng slok ke jeng pencait bor men sembakut. Kinong lem rengkat. Baro kita bayo asngau ke jeng Bible study ke por rengkat bagi we riung ngai pertai setlang menta pat hala kerta. Amen. Sashi sian pan ni kot epi baro ki bapet ya kani ka program ke jongi bapenya snok di lang bat ngi ha kani ka tayo ka banuan ka ta ha ka singi utrai ka khat pratarik ujulai 8,000 arpuai kani ka tayo ka bakerpang ha ka baki balang baro hapo ka KGP assembly kin rakhe ya ka women's sunday kumta ha ka baya day ba kani ka singi ka bakerpang jongi kenthai nakalyang jong Good News TV nilapan ben baya kani ka program Yen peni ha ka singi utrai kata ha ka khat pratarik ujulai 8,000 arpuai. But yakani ka program in penyat deka jeseng kentai KGP sinat sepni. Hadu pengene syampat kublai ya pi baro ublai unkur ku ya pi.